Ki Houthi jong ke Yemen klasiat namding arsen nik Israel tang hapo arpsau kenta. Ki kenhun Houthi jong ke Yemen ki baya trelang bat ke Iran kila ong bat kila penlong ya kecing hartma ke baar ya ke Israel tang hapo arpsau kenta. Da ke ba penun kami ki namding bat ki drone bat kular ban beteng ki kam sipai wat ki sngi ban wanro. Ong uno aikten ki sipai jong kene ke kenhun uyaya sari ha kecing kren lengba ke television. Kacing rong jong ki Houthi sya kejekan ad ka penjori kacing ha kathan kham tam ha bakhen ya kacing la jong ki ban thombor ya ki thong ki bajengai ne ke Yemen bat penthut ya klin tia kiling ha keleng kejaka ha Arabian Peninsula bat ke Duriau Pasau kumba klale ha ka bakarsyan ne ke Hamas sakasa ha ka por kacing sya thombor ha ka nyotrik Oktober jo snam arjar arpulai. Ladaki Houthi ki penboni kicing hartma ya ki ling khai kanang penkiu syu ya ka dor cukup pniang barkan penthut ya barok ka jingan ha Duriau ong amet naki unong pej benia barang ba jong ka Yemen kacing kta kan omlong tang ka yo ka hat jong kari ndai ha ka perthei barok ka we hadin bala pentrai kami kleno Houthi kelapen ki wen ya keteran barok ka we kacing kan ad kam syamakut tang ha Israel ba te Iran ndai kacing kta jong ka mentak lapoi seklin ti ya Duriau kacing mak lanang jur khamtam haklinti khai pateng ki bakongsan kum kabeb el mandeb bat ka Strait of Hormuz lingba kacing shalan di kompniang ha ka perthei hakum kane kacing long ki dak jong kacing kacing penbiang boarding ha ka perthei ru ki pau kacing snok tilang ki Houthi hapdeng kacing kan ad kebarang ya chakmat ka Amerika Israel Persia ya ke Iran ha ka than Middle East menta ke ikumba ka poi sya kacing ma kacing jur jong kane kacing kan ad sipai ka balaya kumba si benai kanang kiu banang jur pat menta kisang thmai ru kistang bane snok lang ka Iran ka kam bakla her thmai ki arteli ki tam sipai bari jong ke US ha Dubai de ki namding bat ki drone da ka bada ki spangut ki sipai klayap light na kane kla donru ke cekren pan siat penhap ikling sunya pom jong ke Amerika bat ban thmui kling sun jong sipai Duriau jong ke Amerika ha Pershankov henrai ke Amerika kla kan tai chi sendon ya kine ke jing keno barok bat kla khode ki ba kilong ki baya lambakla bat kla ongru ba parok ki sipai jong ka ki don ha ke jing singan ka jinglong jingman klanang kham songsit namar ka jingher thma bonsin jong ke Israel ya ka ketem nuklear jong ke Iran ha pusya kane ka sentar klasya thombor ha ka sen ka balai ha posisngi wala ompat penti knai ka jingma jong ka radiation hadu menta nrai ka jing thmui ki jaka nuklear kala penmi ya ka jing sokhia ha ka perthei ka jing ta jong kane ka thma menta kala pur si Lebanon Iraq Kuwait pat barang ka jing her thma de ki misal ber ki drone kla jah ki bapun ki jaka kabalawan ra e ka jing du e ki mesimbriu bat ki jing don jing em kla don ki khubor bla khang khandep wa ki hospital ha Lebanon katba ka we karadar juga katling sunya kuwan kla sya penjulor ka jilong jing man jong ka jing singan he Iraq ru ka i kumba kana sniu namar ki jing sya thombor lapan pauru ya kecing la pandon kecing hertma hajan kewe kejaka ba ke Amerika kabu ikisipai hajan ke Iran lada kejakum ne kane kecing le kala ban sim ya kadur ke bakham jeliu bat ke ba penjot syu kumba kalong mentah kecilong ceman kala klastet bagi khmat jong ke partai ki pej sekane kathan ke Iran ka pauru ya kecing sungu artatin halor kecing persang jokino lam badang sian ka ong ba kecing long jong ke Amerika kamlong ka bala ban syania bat ha kewe kaliang ka khot ya kecing keren hakawe pat kaliang ka penjuri kejing thombor kisipai kat bakiri kum ka Turki ke peteng panwa dikilat kelinti ban penben lingba kejing keren kejing long jingman ke ikum ba kalong ka ba Persia ha kane kejing keren penben